Ka jingpynjlan ïa ka samoi treikam jong ki District Council kan ym pynthut ïa ka bor jong ka VPP, ong u Doktor Batskhem Myrboh. Ka rai jong ka sorkar jylla ban pynjlan ïa ka samoi treikam jong ka ïing dorbar ba mynta jong ki artylli ki Autonomous District Council ha Ri Lum Khasi bad Jaiñtia kan ym pynthut ïa ka bor jong ka Voice of the People Party, VPP, la ong u nongai ktien u Doktor Batskhem Myrboh. U Doktor Batskhem Myrboh u ïohi ïa ka jingpynjlan ïa ka por jong ka KHADC bad JHADC kum ka lad ban pyntlot ïa ka seng VPP. Mynta ki pyrkhat ba ka jingpynslem ïa ka election kan pynduna ïa ka jingïeit ba ki briew ki don ïa ka party VPP. Kim tip ba ki paidbah ki ap khmih lynti ban pynshitom biang ïa ki party kiba don ha ka bor, u la ong. U la ong ba ka paw na ki election MP dang shen ba ki paidbah ki kwah ban pynshitom ïa ki party kiba don ha ka bor. U Doktor Batskhem Myrboh u la ong ba ka jingpynbeit pud ba dei ka daw baroh kane ka por hato ki MDC kim tip ba ki don ki briew kiba khlem ïahap ha ki constituency bapher bapher. Ki kynnoh ruh ïa ki briew kiba ki ïoh ïa ki jingujor bad ki dorkhas na ki paidbah na ka bynta ka delimitation, u la ong. Ka jingpynshisha jong ki ka long kaba lyngkot kam bat nongrim ei ei bad ka long kum ka jingpynhiar dor ïa ka jinglah jong ki paidbah ban pyrkhat. U la ong da kaba bynrap ba kito kiba don ha ka bor ki dei ban burom ïa ka jinglah jong ki paidbah ban pyrkhat. Ka jingpynjlan ïa ka ïing dorbar ka long kaba pyndim ïa ka hok jong ki paidbah ban jied ïa ki nongmihkhmat ha ka por kaba biang, kaba long pyrshah ïa ka synshar paidbah bad pyrshah paidbah, la ong u Doktor Batskhem Myrboh. Ka jingpynjlan ïa ka samoi jong ki artylli ki District Council kan treikam naduh ka 5 tarik jong u bnai September 2024 haduh ka 5 tarik jong u bnai Risaw 2025. Lah ban kdew ba ka sorkar jylla ka la pynjlan nyngkong ïa ka samoi treikam jong ka KHADC bad JHADC haduh 6 bnai naduh ka 5 tarik jong u bnai Risaw 2024, khnang ban pynlah ïa ki District Council ban pynlong ïa ka delimitation ïa ki constituency jong ki. Ka delimitation exercise ka la dep bad ki artylli ki District Council ki la mynjur ruh ïa la ki jong ki aiñ Delimitation Bill ha kaba ïadei bad ki adjustment jong ki shnong bad ki nongthep vote ha la ki jong ki jong ki constituency.